Ki katto katne ki nongshong shnong jong ka Kharang kiba pyrshah ïa ka jingwanrah ïa ka skul Ekalavya ha katei ka shnong ki la pynpaw ka jingkmen bad hun ïa kaei kaba u MLA ka thaiñ Bah Banteidor Lyngdoh u la ong bad byrngem ban rah noh shawei ïa katei ka skul lada ki paidbah ki dang ïa pyrshah ïa ka jingthmu ban shna ïa katei ka skul ha ka jaka shnong Kharang. Kine ki nongshong shnong kiba pyrshah hor kit hor dang ban shna ïa katei ka skul, haba ïakren bad ki nongthoh khubor mynta ka sngi Thohdieng, ki la kyntu ïa u MLA ba un sngewbha ban rah noh shawei ïa katei ka skul, namar ki pynpaw ba kim kwah ban duh noh ïa ka jaka rep jaka riang bad na ka bynta ka jingmyntoi jong ki pateng ban wan. Ki la pynrem jur ruh ïa u Sordar shnong Kharang da kaba kynnoh ba u la shu leh donbor marwei khlem da sngap shuh ïa ki paidbah kiba kwah ban ïoh jingshai, bad kynnoh ruh ba bunsien ki la phah shithi sha u ban pynlong da ka dorbar pyllun ban pynshai paidbah halor ka jingwanrah ïa katei ka skul, hynrei u khlem treh bad kyntait ïa ka jingkwah jong ki paidbah. Ha kajuh ka por ki la pynpaw ba kim pyrshah ïa ka skul, hynrei ki pyrshah ban ai ïa ka jaka, namar ki khlem tip naduh kaba sdang ban wanrah ïa katei ka skul hapoh shnong, bad ong ruh ba kim kwah ban don ka jingïahuri hura hapoh shnong. Kumta ki la kyntu bad ban jur ïa u MLA ba un sngewbha ban rah noh ïa katei ka skul sha kiwei ki jaka. Ngi dap da ka jingsngewkmen ba u MLA u ong ba ngan rah noh shawei. Na ka liang jong ngi, ngi kyrpad ïa kane, sngewbha MLA rah noh shawei. Ngi pyrshah ba long kumne, ba u Sordar shnong jong ngi ha shnong Kharang, 5 tarik u shna pyndar, 6 tarik u lum dorbar, 11 tarik ki na ka liang jong ngi kiba kine ba pyrshah mo, te ngi la ai ïa ka shithi ïa u Sordar. Ngi kren da ka ktien ba rit ïa u Sordar, ngi ong ko Sordar, kumno phi ai ïa kato ka lum khlem da ïoh ka jingshai lang, khlem da ïoh ka jingpeit lang, katba ngi ïa don lang hangne ka shnong. Te ko Sordar, ïa kane sa ngi shuwa lum da ka dorbar pyllun khnang ba ngi ki paidbah ngi ïoh jingshai. Nalor kata u Sordar ïa ki shithi ba ai ma ngi u kyntait. Um pyndonkam ïa ki shithi ba ai ma ngi. U kheiñ poh, u kheiñ troiñ, u ong bnai kum katu shithi ïa la bret. Nalor kata ngim hun, ngi wad ïa ka shisha. Ngi ai shithi biang hadien, ngi ai shithi biang. Nalor kata ruh u bret ïa ka shithi ba ai ma ngi, u bret. Te nadien ngi ai shi ai biang ka shithi, da ngi la ai ha ka balei sien, u la pyndonkam kin ïa ka shithi jong ngi. U khot kin ïa ngi, u khot ha jir kin ïa ngi. U khot ha jir ha ka 18 tarik mo. U 18 shuh phi khot ngi pan kin da kano. U khot ha jir ngi ha ka 18 tarik ngim leit da. Ngi ai da ka jingthoh sha u Sordar. Nadien kata u khot biang ha ka 24 tarik. U khot ha jir ngi. Ngi ïa don 37 ngut. Ngi ïa leit. Ngi ïa leit ha kata ka sngi ba u khot. Te ngi ong kin ha kata ka sngi ba u khot ha jir ngi ong na, ko Sordar, pynshai shuwa ïa kane. Wat ong re ba ngi la ïa hun lang ha katu ka dorbar jong phi kaba man 6 tarik. Namar phi shu lum kyrkieh tang ka dorbar step, namar baroh khoit ki shnong kim lah re ban ïa don lang ha katu ka step 6 tarik. Te u ong ban kumne na, ka dorbar shisien ba ka la long, ka la long beit. Ba ka dorbar u ong kumte. Te ngi na kata ngi ong kin kumne. I kwah ban sngew lang, ba ngi lum biang da ka dorbar pyllun kin, khnang ba ngin ïa shai lang. Ba namar ïa ka skul ngi pyrshah re, ngi pyrshah ïa ka lum, namar phi la donkam ïa ka lum shibun. Te ka lum rap lum khih ji hangta ngi riap ngi khih. Da la mih ïing ka khon jong ka shnong baroh khoit da ki ïa shong ïing hangta, ki ïa pan ïing hangta. Te ka jaka riap shuar, jaka riap sohlah, sohphlang, kaba nadong shadong ka jingriap hangta lut. Ap masai ap balang i pyndonkam lut kata ka jaka. Te ngi ong ko Sordar, to lum da dorbar pyllun ban ïoh jingshai kin mo, te um treh re, u la shu kubur beit ba ïa kata ka 6 tarik. Te ong beit kumno la dep lum ka dorbar tarik lum shi lum dorbar. Ong ban ïoh jingshai, te ïa hap thuh ïa ka jingshai. Te nalor kane te ïa la pyrshah jur. Ïa la pyrshah jur ba i pynïeng re kane ka skul. Namar ba i la ïa shitom ïa ka lum. Ïa ka skul naduh ba sdang ïa la pyrshah, ïa la pyrshah ban kren ba ong ïa ka skul im kyntait re. I sih re ïa ka skul, i ïeit ïa ka skul, tang ba ka lum tynjoh re. I sap ïa ka khyndew. Namar ba i la ba snai ka lum riap ka lum khih. Namar ba ki briew ki nang bun ka khyndew ka sah ka jur. Te ruh ngi la ïa tan da u la ke wa jong kali ngi dang ïa tan biang, wan Sordar pynbeit ïa kane. Wat pat leit re sha ïing, wan shuwa pynbeit. Um treh re. Te nangta ha ka 27 tarik, u la, kumno to? 27 tarik u khot dorbar. U khot dorbar. Bnai ba 9. Ha Lwai mo to. Khot dorbar ha to ha Lwai. Oh, ïing dorbar hor ha pdeng shnong. Ha pdeng shnong hai to. Te u la kubur beit ïa kata ban ïa ai beit. Te ki briew jong o kiba kyrshan ïa u sordar, ha o ki la ïa leit sha lum. Na ka liang jong ngi ba pyrshah ngim treh ban leit peit da ka lum sha lum. Ngi pyrshah beit. Ngim leit peit sha lum. Te u ong mei kin ba la ïa ai. Te biliah da la ïa ai, da la ïa ryntih mei ka shnong ha ka 27 tarik. Ha kane ka 28 tarik biliah ba u khot biang ïa ka dorbar ba ïa ksait haduh bynda ïa la ïa shit. 28 tarik bnai ba 6. Bnai ba la dep mynta. Katba ka jingphla pat jong u sordar u ong 27 tarik ba la ïa clear da ka shnong. Ïa ka shnong kam clear. Nga shu ong ba ïa kane ka skur, ïa kane ka skur te ngim ïoh re ka lum ban ai. Sngewbha ïa u MLA ba un rah noh shawei. Em, kane ka jingpyrshah ka jong ngi ka dei na bynta ka lum ma ngi don, ngim don jaka, ka dei ka jaka rep, ka jaka rep. Te baroh kata ka dei jaka rep. Oh, ka jaka rep. Da ka don kamaw khyndiat te. Kam dei kaba da bun kamaw, ka don tang khyndiat hi. Katno akar ta ka jaka? Ani ka akar haduh 15 akar. To ka dei tang ka ktien lamler, kam dei kaba shong nongrim. Ngim leh politik aïu kato, nga dei tang ka lamler ka thok shukor. Ngan ïoh shaei ngan ïaleh ïa kata. Haba ngi pyrshah ïa ka jaka, te ka jaka ke. Ngan leh kata politik, ngan leh shano kata politik, ngan tip shaei. Te u khun wanrah te da kaba ïa sngewthuh lang hapoh shnong. Naduh kane ka 6 tarik. Nga la dep pule kane ba ong naduh ka 6 tarik. U la shu leh donbor tang ha lade. U khlem wanrah shuwa hapoh ka shnong. U shu shim beit tang ha ka rai ha lade. Te 6 tarik u pyntip sha jong ngi ha ka tang por step. Tang ban ïatai ha kata ruh ym ïoh. Te ban ïakren ha kata ruh ym lah ban ïoh. Te u ai beit myn 5 tarik u shna ïa ka pandal. Te ïa ngi u khot ha ka 6 tarik. Katba ki paidbah ruh ki la poi ryngkat ha kata ka 6 tarik. Hato ka shong nongrim kata? Te ngi halor kane ngi pynrem tur beit ïa kane namar ba u khum suidñiew. Em, ai lad, em. Nga hun beit ban duh. Nga hun beit ban duh. Namar katba ngan rah ïa ka jingchot ka jingpra ha shnong ngam sngewtynnat te. Ngi kwah ba kan duh kan ïaid noh shawei baroh. Te ngi kum ki nongshong shnong baroh ngi donkam ïa kane ka jaka, ïa ka ban rep, ïa ka ban ap masi ap lang. Bad ngi donkam ruh ïa ki maw, ïa ki shyiap. Bad ym dei tang kata, ngi pyrkhat ïa ka lawei ïa ka pateng jong ki khun ki kti ki jong ngi. Ngi pyrkhat ba kane ka dei ka khyndew kaba ngi ju pyndonkam. Bad ngi pyrkhat ïa ki pateng bynriew. Ym tang ka rep bad ngi donkam ruh haduh ba ïa ka met ïap ka jong ngi ruh ngi hap tep hi ha ka khyndew. Te lada ka khyndew kam don shuh, shaei ngi ki nongshong shnong ngin leit? Te nga pynrem jur ïa ka jingkynnoh jong u sordar shnong ka jong ngi ba i ong ba kane ka kam ka long ba ki leh politik. Hynrei na ka liang jong ngi kiba pyrshah ngim don kum kita ki politik ïa kino kino ki kam kaba la ïa beit, kaba la ïa hun lang, kaba la ïa rai lang da ka dorbar pyllun bad da ka dorbar shnong. Ym ju don kano kano ka jinghuri, ka jinghura bad ka jingïakhih, ka jingïapai. Dei tang na kane ka bynta kaba ngi kum ki nongshong shnong ngim ïoh ïa ka jingshai naduh ba sdang ïa kane ka jaka bad ïa kine ki lum. Dei na kata ka daw na ka liang jong ngi kiba pyrshah bad ngi pynrem jur ïa u sordar shnong ba kynnoh ba kane ka kam ki leh politik. Ngi na ka liang jong ki nongshong shnong ngim don ei ei ban dawa lada ki ai sha ka khyndew shimet ban shna ïa kane ka skul. Lada ki ai ha ka khyndew shnong, ha ka khyndew bamlang jong ngi kum ki paidbah, ngin ym ai, da lei dei ngin ïa pyrshah haduh ban da ïoh ïa ka jingshai kaba thikna.